Aga jing kai Indian Super League hapring ka mohon bagan SG Persia ke Jamshedpur. Haba pai shagar ka jing kai ka mohon bagan SG ka lakhur ka nam job halai hadin bagalala bat Liem ke Jamshedpur dan lai lanot. Bat leng bagan ka jing job ka mohon bagan SG ka lakiu shagar kerdan ka baar ha ka mit ikhen point. Gajing kai Santosh Trophy ka bahap ka Group A hapring ka Arunachal Pradesh Persia ka Meghalaya. Haba pai shagar ka jing kai baro artali ki Kynhun ki khai damar argol. Baleng bagan ka jing khai ka Meghalaya ka layo ban khur lai point na ki santali ki jing kai ki jongka haga ka Santosh Trophy menta ka samoy. Haga jing kai Saudi Pro League hapring ka Al Hilal Persia ka Kynhun u Benzema ka Al Ittihad. Haga ka jing kai ka Al Ittihad ka lakhur ka namrem hadin bagala sya penim hakmat ka Al Hilal dan lai la ka wei. Baleng bagan ka jing job ka Al Hilal kadang scam ban bat ya ka kerdan ka baningkong haga mit ya khen point haga baga tam hadu khandai point ya ka babat ya ka kerdan ka baar. Haga jing kai League 1 hapring ka Monaco Persia ya ka Kynhun u Mbappe ka PSG. Haga ka jing kai baro artali ki Kynhun ki klemla ban penkhi jan nadu basdang ka jing kai hadu bukot jong ka jing kai. Haga jing kai Serie A peringkat Lazio Persia ya ka Kynhun u Giroud ka AC Milan. Haba pai shagar ka jing kai ka AC Milan ka lala bat Liem Salit ya ka Lazio dai welanot. Baria ka shigul jong ka AC Milan layo ban tep hashwa ban kut ka jing kai. Kata haga menit ka pra pra lengbau Noah Okafor. Baleng bag ka jing job ka AC Milan ka duna shipon ya ka Juventus ka babat ya ka kerdan ka baar haga mit ya khen point. Haga jing kai Bundesliga hapring ka Freiburg Persia ka Bayern Munich. Haga ka jing kai baro artali ki Kynhun ki khai da mar shigol hadu bukot jong ka jing kai. Baleng bagan ka jing khai ka Bayern Munich ka duna nyau point ya ka babat ya ka kerdan ka baningkong haga mit ya khen point. Haga jing kai Recopa Final Second Leg hapring ka Kynhun u Marcelo ka Fluminense Persia ka LDU Goito. Haga first leg jong ka jing kai ka LDU Goito kala job dai welanot bal haga ka second leg ka Kynhun u Marcelo la ban Liem da arlanot. Badia ka gol penjob jong ka Fluminense layo ban tep hashwa ban kut ka jing kai kata haga minit ka bakhandai peu. Baleng bang ka jing job ka Kynhun jong u Marcelo ka Fluminense kalayo ban ra ya ka nam la du jong ka Recopa menta ka samoy.